Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bam takasngi. Ki borshnong jogashnong rapleng menta kasngi gilalit ban khang talano ek office microwave kabade kashna trekam joga North East Frontier Railway kabadon hakashnong rapleng Maukenro Block East Khas Hills District. Na kalyang jong usardar jogashnong rapleng ulayathu bayakanik office la shui klempendon kam nadu usnem arajar arpuwi. Kumta gani ko office kala long kaktem di kya namaralap iki bilor kya na gani ka jaka. Kumta na kabenta ban khanglat ikinu ki jingjia ki basniu ki bala banja nang ni shakman kashnong menta kasngi kalalit ban khang talano namar ki don bon ki briu ki balit rung mon hapo jong gani ka jaka. Bar ki pindon kam ha ki kam di kya balit si bar ki we ki kam auria. Baru sikata kemun mensuang antrai neduk sempat kendai sepaknya pusau ladang maklala don uni tawar handi antrai kecing cicimpan kam ke dalam baka sarkar asal ki ong bau di microwave station le si nyim da don kecing tip ke baka malu mala kalong baik taman communicate na kawai ke station sakawai ke station hakabai dai bat ka railway kini ki arsnem pada pin wan khang talakum ki eki kidon ki kam ayu ba philap kin kum kasnong ni sho i ba kidon kini ki kumong na ki bitor kini ki plastik i kidon kim ki bakia songkai tu i ba medi to kada hadu kini ki si lang yem patlap ki lang ni sho i kum kita kisin ve shwa ban chia ke bas no si ngi lab ong le ba ka ba pen pawi ka keteng ke basni chong kasnong um ong ni lang ni kintu haswa ban chia kata i kwa ba i kentui kinong wan cho kai long ba nei menu ba chu wan panan kam hani long yaman ta ta long in khanglan aswa